khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka 21 tarik u bnai Risaw 2024, ka Khasi Students Union West Khasi Hills, ha ryngkat ka seng kmie, ka la ïoh ban pynlong ïa ka jingkynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 36 jong u Syiem Wycliffe, u Syiem khynnah jong ka Nongstoiñ. Ïa katei ka jingkynmaw burom na ka liang ka KSU ka la ïoh ban sdang da ka jingleit buh syntiew bad pynlong ïa ka jingsngap jar kaba 1 minit ha u mot sah jingkynmaw uba don ha khmat ka ïew Nongstoiñ, kumjuh ruh ha u mot ba la tei nam da ka KSU ha kawei na ki jaka kaba hap hapoh ka shnong Photrieud, West Khasi Hills, harud ka surok Nongstoiñ Sohpian, ïa kaba la pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot. Ha kane ka jingrakhe kynmaw burom jong ka seng KSU la ïashim bynta da ki nongïalam ba shakhmat eh jong ka seng KSU, ba kynthup ïa u samla John F Nongsiang, President KSU West Khasi Hills District, samla Franklin Syiemiong, General Secretary ka KSU West Khasi Hills, u samla Lambok Star Marngar, President Rangbah Duh ka seng KSU seng kmie, samla Kwilis Suchiang, President KSU East Jaintia Hills District, samla Laitphar Singkrem, President KSU West Jaintia Hills District, ha ka jingdon lang ruh ki nongïalam na ki circle bad kiwei kiwei de. U samla Lambok Star Marngar, President Rangbah ka seng KSU seng kmie, haba kren ha katei ka sngi u la ong ba ka ri India ka lah ban ong ïa une u syiem ba u dei u nongpyrshah ïa ka ri India, hynrei hapoh ka bri u Hynñiewtrep u dei u hero jong ka jaitbynriew. Ban buh ïa u syntiew. Bud nangta i samla Pynshai Rani. Hadien nangta nga kyrpad i samla Laitphar Sengkrem, President jong KSU East Jaintia Hills District, Secretary jong KSU East Jaintia Hills District. Kong ïa ka jingkren na i samla John Fisi. Nangta ngin poi sha ka bynta kaba ngin pynkut noh ïa kane ka pynpang ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 36 jong u Paiem Wycliffe Syiem. 13 snem mynshuwa ka KSU West District Unit hapoh jingïalam samla John ka la lah ban pynïeng ïa une u mot dur jong u Syiem ba ngi ïa sah kynmaw bad ngi lah ban ïalum lang kum kane ka sngi. Kane ka sngi ka ïa pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ïa ka jingmih ki khun dap shynrang jong ka bri Hynñiewtrep, la ka long na kano ma ka district, la ki dei ki Syiem, la ki dei tang ki riewmadan. Hynrei kum ka jaitbynriew ngi sngew sarong ban ïai pyrto ba kum ka jaitbynriew ka ju sei ïa kita ki riewlem lade na bynta ki daw bah daw san jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ha ka por ba Bah Daniel dang long president jong ka KSU, ha ka por nga dang leit in charge jong kane ka KSU West District Unit, ngi ju ïa phylliew jingmut ba ngi kwah ban tei ïa une u mot jong u Wycliffe hangthie hapoh nongbah Shillong. Ngi la kynduh ïa uwei u ophisar jong kawei ka tnat sorkar, ïa u ngi kwah ban pan jaka ban tei ïa u mot jong uwei u riewkhraw. Ki ong sa ai da ka jingthoh. Hynñiewma, ynda la poi, la pynpoi da shithi ban pan jingbit, uta u ophisar u ong, wat nang shu ïa ngan ym lah ban ai jingbit namar une u Syiem Wycliffe u dei u nongpyrshah ïa ka ri India ne u anti-Indian. Kaei ba nga kwah ban ong ha kum kine ki khmat ïa phi ki khun samla, ka ri India ka lah ban ong, ïa pynkynmaw ïa ka ktien, ka ri India ka lah ban ong ïa u Syiem Wycliffe ba u dei u nongpyrshah ïa ka ri India ne uta anti-Indian. Hynrei hapoh jong ka bri Hynñiewtrep u dei u hero jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep baroh kawei. Haba ngi ïaid lynti ha ki sngi na ka sngi, haba nga kren shaphang kata ka phang, ngi kren shaphang ki issue bapher bapher, kiba ktah mariong, kiba don ki dak mynsaw, kiba ngi khmih lynti ba ka sorkar jylla ne ka sorkar India kan sngap kan sngew ïa kita ki mat jingdawa jong ka jaitbynriew baroh kawei. Bun sien ki ju kren ruh wat ïa ki issue ka nongpyrshah sorkar, kata ka nongpyrshah ïa ka ri India. Haba ngi khih ïa ki mat ki jura bapher bapher, hynrei pdeng jong kata nga sngewbha ban ong ïa phi kum ki samla, dang lah ngi shah kynnoh ba ngi nongpyrshah sorkar, dang lah ngi shah kynnoh ba ngi nongpyrshah ïa ka ri India. Hynrei kaei ka thong ka jong ngi ka long ngi pynim pat ïa kata ka spirit jong ka jingïaleh ki longshuwa jong ngi, namar ban neh ban sah ka khyndew ka shyiap bad ka pateng jong ka jaitbynriew. Jingleit buh syntiew ïa kane ka sngi ka jingkynmaw ïa u riewkhraw, u riewïaleh jong ka jaitbynriew ka jong ngi, i Late Wycliffe Syiem. Ka jingdap kaba 36 snem jong ka jingkhlad ka jong i. Te tang kane kawei na ka liang jong ngi KSU bad na ka liang jong ngi ruh, nga u nongkren hangne. To ngin bud ïa ki dienjat jong u Wycliffe Syiem ha kaba u la pynkynmaw ïa ngi kine ki ktien, u ong ba ngan ym wan ïuh kjat shuh ha u pud u sam jong ka ri India. Bad lada ngan wan ïuh kjat ruh ngan long kum u nongjop, ym kum u khawpud. Ngin kynmaw ïa kine ki ktien kiba une u Syiem, u riewshlur, u riewleh, u bym shym la pyndem satia ha kita ki buit thap jong ka sorkar phareng. Te kane ki mat na ki dienjat jong une u riewshlur, u riewleh jong ngi, ka ai mynsiem ïa ngi iwei pa iwei i dkhot jong ka jaitbynriew, iwei pa iwei i dkhot jong ka KSU, ba ngin bud ïa i dienjat jong une u riewkhraw. Phi hapoh Dhaka, hapoh Bangladesh. Hynrei kane ka jingkhlad noh jong i, ka jingkynmaw jong ka seng man ka por, man ka snem ngi ju celebrate ïa kane ka sngi kum ka jingkynmaw ïa ka jingïaid lynti jong i ha ki snem ki la dep, kum u samla, kum u rangbah bad u riewshlur jong ka jaitbynriew. Ngi lah ban ong ba hooid, wat lada ngi la phet noh napoh ka briew Hynñiewtrep na ka ri India, hynrei ki mati jong i lyngba ka jinglong jong i, ka jingshlur jong i, naduh ki por samla ki pyni ïa ka jinglong shynrang, ka jingïeit ïa ka jaitbynriew. Wat lada ha ka jingnang jingstad jong i, ngi tip ba i dei i engineer ba nyngkong duh hapoh ka ri Khasi ha kito ki por. Hynrei ka jingïeit jong i ïa ka jaitbynriew ka kham kordor ban ïa ka spah. Namar ngi lah ban ong ba lada ha ki dei kito ki por, ha kine ki sngi nga tharai kiwei ki samla ki lah ban leit join ïa ki kam bapher bapher namar ka jinglong jong i kum uwei na ki engineer kiba stad hapoh ka briew Hynñiewtrep. I lah ban ïoh kano kano ka kam, im donkam ban khuslai na ka jaitbynriew, na bynta ka briew Hynñiewtrep, na bynta ka Nongstoiñ bad kumta ter ter. Hynrei kane ka jinglong jong i ka pyni sha ka jingïeit ïa ka jaitbynriew. Te kane ka jinglong jong i ka long kum ka jingpynshad jingmut ïa ngi kum ki nongïalam, ki dkhot jong ka seng KSU, ba ngi ngim dei ban kynran dien ha ka jingïaleh jong ngi. Hooid, ngi kynduh shibun ki jingeh ha ka jingim kum ki nongïalam, kum ki dkhot ka seng KSU. Lada ngi phai ha kaba ïadei pud u sam, ha kaba ïadei bad ki jingkynduh bad ki mynder bad ki jingïaleh bad ka sorkar. Hynrei ngi dei ban don ka mynsiem kumba i Syiem Wycliffe i la hikai ïa ngi, ba ngi dei ban ïeng skhem ha ka nongrim. Wat lada ngi dei ban shah kem lane ngin shah thwet ha ki pulit ne ha ka sorkar, hynrei ngi dei ban ïeng skhem nongrim, namar lada ngi ïeng ka nongrim kaba skhem, ym don mano mano ba lah ban bret ïa kata ka jinglong jingïeit jong ka jingïeit jaitbynriew jong ngi. Khlem da pyndem ïa kita ki bor synshar kiba nabar kiba pynbor ba in sign ïa ka instrument of accession. Te ngam lah ban klet, nga dang kynmaw ha ki por ba nga dang khynnah, ki shah don ka jingrakhe ïa ka sngi lyngkhuh sngi ïap jong i Pa'im Wycliffe Syiem. Ngi shah wan da ka bos naduh na shnong ngi ïa mih ban wan sha kine ki jaka. Te hynrei nga sngewtynnat bad nga sngewsarong haduh katta ba mynta ka sngi nga don hangne kum uwei na ki khun samla jong ka jaitbynriew ban ïashim bynta na ka bynta ban buh syntiew lane ban ai jingkren na ka bynta kane ka sngi kaba kyrpang jong une u riewkhraw jong ngi. Te na ka liang jong nga, shi kyntien nga kwah ban kyntu lang ïa ngi kum ki khun samla jong ka jaitbynriew, to ai ba ka mynsiem jong i Pa'im Wycliffe kan rung ha ngi iwei pa iwei, ba kan don kata ka mynsiem ïakhun, ka mynsiem ïaleh khlem da pyndem ïano ïano, khamtam ha ka khyllipmat kaba mynta, shibun ki jingeh, shibun ki jingtynjuh, shibun ki jingïaleh kiba wan nabar ban tynjuh bad ngi. Hynrei ngi dei ban skhem ka nongrim kumba i Pa'im i skhem ka nongrim haduh ka khyllipmat kaba in kut mynsiem, ba i don kata ka mynsiem ban ïeit ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te na ka liang jong nga, nga kyrmen skhem ba lyngba jong kane ka sngi kaba i Pa'im in sah bad in im ka kyrteng sah ka nam, bad kane ka jingsah im ka kyrteng sah ka nam kan rung lang ha ngi iwei pa iwei na bynta kane ka sngi kaba kyrpang. Te